Pila ju ine mi tu brio ubayat nau telai baru yat kumno na Shillong ubat tang na wave ding baru yat bakata ka jingyat ke jeng u lene ke jingyat jong kata ka brio ka long bet ke jingyat ka bahaban da pelet jingmut namar lam pelet jingmut ya kata ka rekom yat ya kata ka rumbo iki kijat utau brio ne ta ka brio kilaban urban hap no nau tau telai but kam tam haba jur kal hap ting hap yeng ru but hap balance ya kata ka rekom yat dau tau ding bau tau brio ne kata ka brio kabat ki hap ban balance ki hap ban penbiang haba yat atau telai ka jingyat kam dei ka basuk hap ban practice ru but ka dei ru ka jingyat ya ka hap ban pelet lut ya ka jingmut baro hangta balik ka wara ini ku nuksa ka dau galong kani ka dei ka nuksa ka banga kwa ban ai ha ka jingyat lenti ka jong Kristan udah banyak nado ka sngi bu yo ya ka jing penem shedo ta ka sngi ka bu yo ya ka ta ka jing penem ka ba mot hi hang ni hap deng ki don long kum tek kum tau telai u bau hap banyak namar la mes nang ta u hap no shepo padeng ta kwa ban fi ka jingyat lenti jingi kum Kristan ka dei ban long ka jingyat lenti ka ba hap ban da pelet jing mot mdei bu shiyat thrmur mdei bu shiyat ba khmi yagal ne mdei ban khmi shikaman ne shikadiang mdei ban yat da ka ba pet yau tau telai ni ta kalenti ke bangi ya fi kata kalenti ke dei ke berit utelai udah berit bat ka jingyat lenti ke jong Kristan ke dei bi kalenti ke bakim umla banyat kat bu uman bat uhab banyat da ka ba pelet jingmut kum u biet nrai kum u bastat ndei ban le biet afi la ya utelai long shu ban le biet makan mau ha ka kti ke jong piru pidan ya tau ding ba tau ding ke kren ya ke ding phna pi ban ba ya ke ding phna but pihak ban yat nak kata ka lenti ke bakim da ka ba pi pelet jingmut ya kata ka kom yat ke jong fi badeng ta khtin ni jong blai ka ong la ding play Ephesus lama san khot khat san ka ong to khmi ba te kum no piyat kum ki bam start nrai kum ki ba start bada ka ba siu spa ya ka por na magini ki sngi ki long ki ba snio ong ka khtin ke jong blai to khmi ba to pet al di piyat kum no kum ki ba start ne kum kita ki bam start to ai ba piyat lenti ha kani ka sngi ki mumta to ai fin long fin pet yal de khmi yal de ya kat kum ka khtin ka jong blai ke kita ki bastat ki kita ken ki bar yo sngo ya khtin ka jong blai bat ki bale ya ka u jisu ang brio baro yo sngo ya khtin ka jonga bat u bale ru ya ki on tharai u kum u brio u bastat u balatei ya la Nongkhryiem halor mausiang tadeng tala nhiều start yau tau brio utau brio ken u yo sngo ya khtin ke jong trai bat u ba ya ru ken ha ka lenti ke jong trai tadeng ta kwa abang fi ke ne ka sngi man ta ai ba fin ba ke ding phna ke jong trai bat ha pi ya ke ne ke lenti am da khmi ba concentrate ka ka kom ya ke jong fi ka perthai le se kan distract fi ki le jong ka perthai ki la ban be ya fi han rai phim dei ban shu ya la ka ya nga kwa abang fi don ka por pi ban yang ru ban balance ke jing im ke jong fi habon ki yong pi ban balance bhai ka jim yo pi hap no nanta ba ka babel ka ong ngi habangi ni le ya kata ka kom ya ke jong ngim dei bangi le u shaitan ringi haban ya le kata ka jing le jong ka jinget tadau khin pareng ka ong fight the good fight of faith ringi pet ya kata ngila ban shamru na ka shithi ban kong Timothy kani ka long ban rio kani khot khat ar ka ong tu le ya ka jing le ba bha ka jinget tu men bat khap ya ka jing em bam jikot shaka bala khot ru ya me bat la pla ya kata ka jing pla ba bha hakmat bon ki sakhi ka babel ka ong ta tu le ya ka jing le ba bha jong ka jing ta ka da ho fi la yo ya ka ne ka jing penem phia ban ya ta ka jing ka kam dei bo shula yo jing la biang rai phia ban ya le ya kata ka jing le jong ka jing fight the good fight of faith ndei ba le bu shaitan ong mi phi sien rai phia ban ya le ba ta ka jing yo phi do jing no yo pi or yo pi hap yo pi komputut no ta ka jinget nga kwa ba no fi pi hap ban ya le fight the good fight of faith kamau ka jinget jo fi hap ban ya na ka jinget chi ka jinget ka babel ka ong kata ya ka bautra khot ingi bangin ya na ka jinget chi ka jinget ka stish ki nong rom ka ong ka ta la nga pulih ka ne ka por ka ong ne namar hakala pen pau ya ka hok ublei da ka jinget chi ka jinget kat kumbala tho anrei utau ba hok da ka jinget un yo im ka jingat nanti ke jungi ke de man long mi na ka jingat che ka jingat ni tang bla yo jingat ka sakut no ta hang ta re pihak ban ya na ka jingat che ka jingat tadai tang kwa ban fi ka ni ka sngi ke momenta
Pihak ban workout ia kata salvation ke jong pi. Pihak ban recop ia kata ka pi la yo. Yo ba syaitan utu no. Yo ka ba pi do no. Yo ka ba pi le no ai no. Na kwa ban nong fi ha ba pi la yo try. Ya ada ka lenti ba pi recop ia la jong ka jing im ke jong fi. Mde ban ya thurmon ka kwa ban nong fi. Ya da ka ba pen le jing mot. Ya da ka ba pen le jing mot mar ni ka lenti ka ba pi ya ka de ka ba khem. Ba tang kita ken. Ki ba ya da ka jing pen le jing mot. Ki bala balance bhai ka jing im ke jong ki da ka bor ka jong blai da ka jing ek kita ken yo la na Shillong se Shillong ba ken poi sha ta se Shillong na mar ka khrdop si sha ka long ka ba khem phya ban ya lam ba kata ba ngai try na ai bor fi ngai try na ai fi ya kata ka jing la ngai phinom la hiru ban ya da la ka jong ka bor ka jong fi ngai phinom la ban ya da ka jing start breu ka jong fi henrei to ya da ka tien ka jong blai ya utraim hi kai ke lenti ya ke jong fi ong ke tien ke jong blai teach me your ways ong ke tien ke jong blai to hi kai yang ai ke lenti ke jong me ba ngai la da pi ya ber utrai on bat scam ke lenti ke jong fi ya kata ka kjat ke jong fi ba finom suntoi ba finom putut ong ke tien ke jong blai na fi pulin na ka sam si spar way khot balai ka ong ni ke tien ke jong blai onom sha ba kan ki ke kjat jong me uta bu sumari me onom samthia hakmi uta bu sumar ki Israel unum samthia lemni yo thia la fi yaat ber utrai un pen la fi ban yaat hau tau telai ha kata ka lenti ka ba khem ban pen poi fi na Shillong se Shillong haro ka sni jong ka jing pen em ngai utrai un ka khu fi un ai bor fi ba ngai wanum pe than se ka perthei se ka man se ka diang wat ai ba fin ken sting in ka jing yaat lenti ka jong fi kiar na ka pop kiar na ki breu ki ba im ha ka pop kiar na kwa banong fi dei ban isi iki hinre na kwa banong fi ka ba phin kiar la da pidang telot la pila khlan kam le hinre la da pidang telot ba ka ba kiar yo ba kita ki pen thot ye fi ka ta ka jinya lenti ke jong fi yo pi hap no ka na ka ta ka jinya ke jong fi ba ngai ya ba ru try wanom ya ba ki breu ki ba pen du man sim ye fi wanom ya ba ki breu ki ba kren kum ne kum tai fi ngakwa ban fi what you done be ki breu ki belong negative done be ki breu ki belong positive done be ki breu ki jong blai ki bala ban I men sim fi da fi dan kam ki jing dwai fi la ban phone khanang ma pinyo ya ka men sim shu pinyo ka tien ka jong blai ya ka ba ka ta ka jinga lenti ka jong fi ka long ka jinga lenti jong ka jing jaw ngai utrai on I bore fi to ya ha ka lenti but utrai ya kum ki ba start kum ki bam start but to sil spa ya ka por mar ki ni gi ki long ki ba sneu ta na wat pulut ka ya ka por ke jong pi chne stai pulut por ba utrai pulut por ba ni ka tien pulut por ki jing dwai pulut por on per khat ki ba kraw ki jong blai ki ba kan jaman sim ban ye ta ki ba kan jado kan Ini dua yang kita por kamu mentah. Bagi ngai utrai, wan ai bor fi. Lalu filas sedang ini kita nanti kita jang fi. Utau belas sedang kita kamu bah po jang fi. Ulang bayai ni ban pendap ya kita hadu kesengi Yesus Kristus. Bagi ngai utrai belas sedang ini kamu bah. Hapo jang fi ma uhiken unerap fi. Bah lada fi dan batu. Lada fi mungkin riak na unerap ya fi bufin poi shadow ketika bakot. Lada jing sedang ke jong pi ke long ke berit ke bekut ke long ke bekraush ke dia mentah finang ya atau ke lenti fi empat dan sengutu ha kadang sedang atau ke lenti ya henrekat o finang ya kat ta kanang bang kat ta kanang sengut tenat berkata ke bekut jong fi li kan long shisha ke badap daga jing keman ngai try ke khu fi ne ke por mentang ini dwai ngai bu try on ai fi ya kata ke jing pen slek on ai fi ya kata ke bor ke finala ban yang scam hado ke bekut mar ke babel ke ong ta tang kita ki ai ne hado ke bekut kita ken yo laj em ai ba fin yai ne hado ke bekut ngine dwai ne ke por mentah try ngadap daga jing songo em go try namar daga jing ai lapen em yangi try ba nang ni shakmat ai bangin ya daga jing ai ablai bagin ya daga bor ke jame ngin ya ko konrat daga jing snai ke jame ngitep ka lenti ka khim palat ngitep ba kata ka perthai ko try hoi ke ka perthai ka lenti ke ba putoi ablai ring ada dwai ko konrat ya ka ba memen ai ka bor ye gi wei ki ba snap ya ka ni ke jing kran ha ka ni ka por ka jing pen slek ke jame try kan toi ag ni ki khon bagin la ban ya kum ki nong job ki jame try kin ya na ka jing chike jing kin ya na ka jing job chike jing job da ka jing kershan ke jame da ka jing pen slek blai ke jame bagi glas dang ka ta lenti ya joki menta kin ya ko rat daga wei ke senjam se ko ken senjam ha ga lenti ke jong me ko try hado bagin da poi shaga bakut pa try ngada dwai ko rat men kar khu ni khon jame kinum pe chika mon chika diang nei ban ikwa no etaki eki jong per thai yo ba ki slip no no ne telai yo ba ki slip no na ka jing ya lenti bagala dwai ha ga gerteng u jisu pin yeng kom ki ba start fin ya kom kita ki ba klan bor fin long ki bru ki play jing mut aga ni lenti ya menta
bát utrai wat dom plek jing mot ige jeng nak pertai re plek jing mot be take bát utrai unya lam ya fi un beten ya fi un panpoi ya fi shatai Shillong hado kata ke jing re ko turoi ha kata ke jing rong no kan mengingat ke jing rong no kala jan ke jing wan ke jong trai kala jan trai menyerap ngi we baro pengin yo bentah ha ke jing rong no ke jam yang dua ngi deker ku ha kata ngu Jisu nong penem amen bat amen ngai trai unang nyat ki umat jong pi utrai ru nang weng ki Jisu si ki jong pi wat bo no kita ki egi shadien sedang menyai na bot utrai ka bu nang yak ki jing im jo fi nang bang jing im jo fi nang sultanat ngai trai ker ku fi la ban phone fi la wan sini ke jaka blain ker ku fi ku le shibon amen